Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. U Jisu u ïai bteng ban hikai ïa ngi, ban pynkhreh ïa ngi na ka bynta ka bneng. Nga la dep ong ïa ka Gospel jong u Mathaios, naduh lynnong 5 haduh 7, ba kut jong ka lynnong 7, ka long ka jingpynkhreh jong u Jisu na ka bynta ka bneng. Lada ngi lah ban bud tista, bud bniah ïa kane ka jinghikai, ngin poi sha bneng. Hynrei bun na pdeng jong ngi, ngi shem jingeh palat ban bud ïa kane ka jinghikai. U Jisu u ong, leh ïa kiwei ïa kaba ngi kwah ba kiwei kin leh ïa ngi. U Jisu u ong, ngi dei ban jied ïa ka lynti kaba khim, ym ïa ka lynti kaba khuid bad kaba kloi. Bun na pdeng jong ngi, ngi kwah ban ïaid ïa ka lynti kaba kloi, kaba mut baroh ma ngi, ngi wad ïa ka jingsuk. Haba don jingeh khyndiat, ngi sdang ban khñium. Haba don ka jingwit khyndiat, ngi sngewsalia palat. Bad u Jisu u ong, phi dei ban jied ïa ka lynti kaba eh bad ka lynti kaba khim. Ngi dei ban long ba kloi ban pynkhuid ïa lade ha kane ka ding jong kane ka pyrthei. Kum ka ksiar ba pynkhuid ha ka ding, ngi dei ban pynkhuid ïa lade, khnang ba U Trai u lah ban ïalam ïa ngi sha bneng. Ko hynmen ko para, ban batai shuh shuh ïa kane ka jinghikai jong u Jisu Khrist, ka sdang kumno ka Gospel mynta ka sngi. Jisu u ong, wat ai ïa kaba kyntang ha ki ksew. Wat bret ïa ki mawlynnai sha ki sniang. Hangne u Jisu u kdew ïa u ksew, ïa ka jinglong jong u ksew bad ka jinglong jong ki sniang. U ksew u long uba kumno? Bun na pdeng jong ngi, ngi ri u ksew ha ïing jong ngi, ngi ïeit bha ïa ki. Bad katba nang ïoh lad, ki ksew ki shait rah ïa ki tiar ba rem jong ngi, ïa ki tiar ba donkam. Un rah. Shisien ba u la ïoh, lada dei ka jaiñ ne kano kano ka tiar, un rah bad un sdang ban pynjot noh. Um tip ba ka jaiñ ka long kaba kordor, ki tiar ba la buh ha ïing ka long kaba kordor. U don tang kawei ka jingthmu, ban tar, ban patar, bad ban pynsniew noh ïa kata. Ka jinglong jong u barabor ban dai. Lada u ïohi ki briew nongwei, un sdang ban wiar, un sdang, un pyrshang ban dai ïa kiwei. Ha kajuh ka dur, un dai, un tar lut, un patar lut ïa baroh ïa ki tiar lada u ïoh. Bunsien na kata ka daw ngi thied ïa ki shyieng ïa u ba un dai shi dai. Ka jinglong jong u ksew barabor ban dai ei ei. Lada um ïoh ban dai ki briew, un dai ïa ki tiar. Te u Jisu u ong, wat nym, wat nym ai ïa kaba kyntang ha u ksew namar um pat tip ba dei ba kyntang. Ngi te ngi tip. Te kaba mut aïu? Ka kyntang hangne ka bym pat bit ïa ka jingsniew. Hangne u Jisu u ong ïa ka jingshisha. Ïa ka jingshisha jong ka gospel. Ïa ka jingshisha jong ka jinghikai jong u. Ngim dei ban ai ki briew bym pat lah ban sngewthuh ban shemphang ba kane ka long kaba khuid. Don bun ki briew sawdong jong ngi kum u ksew ba ap tap ban tar lut, ba ap tap ban pynjot, namar kim sngewthuh kaei kaba khuid, kaei kaba kyntang. Ma ngi kiba sngewthuh ngi donkam ban ri sumar bha. Ha kajuh ka dur ïa ki sniang, kaei ka jingkwah jong ki sniang? Ban bam. Lada phi bret ïa ki jingbam, kan bam lut na dong sha dong. Lada ka khap ha ka kti ruh, kan u sniang un bam beit. Lada phi buh ha kawei ka kiew ïa ka jingbam bad kawei pat ïa ki mawlynnai, kam sngewthuh ba dei kaba kordor. Ban ha ka jingïaleh jong ka sniang ban bam ïa kata ka jingbam baroh kan ïuroi bad ka kyrdem ïa ki mawlynnai. Kam sngewthuh ba kane ka long kaba kordor. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ka long, ki long kum ki sniang. Ha ka jingïaleh jong ki ban pynkadang ïa ka met jong ki, ïa ka doh jong ki, ki kyrdem lut ïa ka jingbha, ïa ka jingkhuid, ïa ka jinghikai jong ka gospel, ïa ka jingim kaba kam kynjang. Namar ka jingïaleh jong ki barabor ka long thik kum ki sniang ban pynkadang poh. Ïa ka jingïaleh jong ngi ban pynkadang poh ka pynkhlaiñ ïa ngi ïa ka jingkordor jong U Blei, jingkordor jong ka jingim bakhuid kum mawlynnai. Ban ïoh ïa ki mawlynnai ngi donkam ban wad shidak, ngi donkam ban siew ïa ka dor kaba rem, ngi donkam ban trei shitom ban ïoh mawlynnai. Te ïa kaba ngi ïoh, lehse ngi long ki khun kiba im shitrhem ïa ka jingim Khristan, ngi dei ban long ba kloi ban ïada ïa u mawlynnai kaba mut ïa ka gospel, ïa ka jingkordor jong ka gospel, ïa ka jingaiei jong ka gospel, ïa ka jingïeit jong ngi ïa U Blei, ïa U Jisu. Ngim dei ban shah ïa ki sniang ban kyrdem. Lada ngi bret ïa lade ha khmat ki sniang, ki nang tang ban kyrdem ïa ngi. Bun na pdeng jong ngi mynta ha kane ka juk ngi kloi ban bret ïa lade ha khmat ki ksew jong ka pyrthei, ha khmat ki sniang jong ka pyrthei, ki bym peit pang ïa ka jingshisha, ki bym sngew kordor ïa ka jingkhuid. Don bun ki khun samla jong kane ka pyrthei ki bret ïa lade ha khmat ki sniang bad ha khmat ki sniang, ha khmat ki u ksew. Bad ki babe ki sngewsih. Lehse don ruh na pdeng jong phi ki longkmie longkpa ki babe kiba sngewsih. Namar phim shym la lah ban pynkyntang ïa ki khun, ri sumar ïa ki khun. Mynta don bun na pdeng jong phi, phi babe. Bad U Jisu u ong, lada ngi kwah ban ïaid ïa ka lynti kaba beit, ngi donkam ban ïaid lyngba ka jingshitom. Peit, u Abraham bad u Lot, ngi pule na ka jingpule banyngkong. Ka ktien U Blei ka ong, ka la don ka jingïapher jingmut hapdeng ki shakri jong u Abraham bad shakri jong u Lot. Halor kaei? Halor ka spah. Ki la don jingïapher jingmut, ki la don jingïakajia, bad u Abraham ong, kane ka jingïakajia kam dei ban jia. Bad u la khot ïa u Joab bad ong, peit, phi lah ban jied nyngkong ïa kaba phi sngewdei ha ka jingim jong phi. Bad ka ktien U Blei ong, u Joab u la peit bad u la ïohi ïa ka jingitynnad jong ka ri tor Jordan. U la jied. Um shym la pan jingmut na U Blei. Um shym la sngap ïa U Blei. U la sngap ïa ka jingsngewbha jong u. U la sngap ïa ka jingitynnad jong ki khmat jong u. U la ïohi ka ri tor Jordan ka long babha. Lada u pan jingmut na U Blei, U Blei u ong, hooid, ka long nga itynnad ban peit ko Lot. Hynrei sha lyndet jong kane ka ri tor Jordan ka ap ïa ka pop, ïa ka jingsniew Sodom bad Gomorrah. Bun na pdeng jong ngi, ngi wad da ki jingitynnad jong ki khmat kum u ksew, kum ki sniang, da kaba kyrdem ïa ka jingkhuid, ïa kaba kyndang ïa ki mawlynnai. Ka duk ka duwai ngi babe. U Lot u la babe, u la duh na dong sha dong. U Abraham pat u la phai sha U Blei, bad U Blei u la ong, ïa kaba tam phi shim noh, bad ngan sa pynkyntang. Haba ngi aiti lut pura ïa lade sha U Trai, un sa pynkyntang ïa kaba u ai. Un pynlong mawlynnai ïa ka jingim jong ngi. Un pynlong mawlynnai ïa ki ïing ki sem jong ngi. Kaba kongsan, ngi dei ban wad ïa ka mon bad ka saiñdur ka jong U Blei. Ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingshisha ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ri sumar ïa lade ha khmat U Blei ïa ki mawlynnai u la aiti ha ngi. Ngi donkam ban ri sumar ïa ka jingkhuid jong ngi ha khmat U Blei. Phi ki khun samla, phi ki khynnah, phi ki longkmie longkpa, To long kiba husiar ha ka jingim jong phi. To long kiba don ka jinglong jong u Abraham, barabor ba kloi ban sngap ïa U Blei, bad U Blei un ong, ap shuwa, ap shuwa, ngan sa jied ïa kaba bha tam na ka bynta jong phi. Ïa kiba kyrkieh, ïa kiba bud ïa ka jingitynnad jong ka doh, jingitynnad jong ki kmar, kin poi sha ka jingjot, sha ka jingbabe, sha ka jinglarain pynban. Kumba u Job u la phet ïap phet im na ka Sodom bad Gomorrah, na ka ri tor Jordan. Ngi ruh bunsien ngi phet ïap phet im namar ka jingjied bakla jong ngi. To ngin long ki khun kiba sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me. Ïarap ïa ngi, hikai ïa ngi ban sngew kordor ïa ka jingim bad me. Ba me la buh hapoh jong ngi, me la bsiap hapoh jong ngi ïa u mawlynnai, ïa ka jingkhuid, bad me la pynkyntang ïa ngi ïa ka met bad ka mynsiem jong ngi. Ai ba ngin long kiba sngap, kiba ïaid ryngkat bad me. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.